Katayo jong Chief Minister's Startup and Corporate Social Responsibility kalapoi kesngi kebaar kebelalong State Convention Center Pinewood Hotel Shillong hene kesngi kekhasan Tri Gurisau arjar puar. Hagani kesngi ledan kijing emir jingmut kijing ajing hikai halor ki an jong CSR bat kiwi baniarap igi baseng kam lajong hagjela. Ya kani lepelong da promotion and incubation of market driven enterprises haringkat kijing trelang bat ke Invest India bagi Startup India. Kini kijing emir jingmut kilong baniarap ru igi samla pule ki jaka pule ki nongtri sarkar ki sengtri mon sobha hakbala dan katu kaningut ki riu shampang ki bala ai yakini kijing kren bajing batai halor ki mat ki bayadai berkakam khai pateng kumju kijing sengkam lajong. Kumuwi ni kisamla uba juyalam iki nongrap ngadon kani batong bangayu i yaki kun samla jongi bakimi hasurok nakabenta ban pensngau ya kasur bakum bangi tip bakari jongi kadikari ka bakerdo kam kirdo jam kibun ki kena ke balanang lastat hendrei kimyo ya ka kam ka jam ngitip bahaya kata bakata kadi kijing shisha te hendrei ngamut ban ai munsim iki kena samla jongi katu ki samla ki bami hasurok bakinda yolat bandrung hakum kini ki session ban sngap ya ka ai ka baka government ka pencelur ki kena samla ban seng laki jong ki kam ki jam niyo i baka sarkar ka penmi shibun ki program limba ka prime focus ban wat jingtip ban le sorbi ka nut ki nano entrepreneur ka nut ki entrepreneur ka nut ki start up business bar ki pun bagi program ki baka government ka penmi naka benta ban kentiu ki kena samla namar ban up ya ka kam sarkar kam deisho ka por te ngakwa ban pencelur ya ki kena samla jongi ba kin yeng hala ka jong ki kejat bat ka wei ka long ba ki hab ban tip yaladi ki ei ka kam ka baki sngo tenat e bande te dei namar kata kadau lingba ka ni kini ki session ki ba pelong mata ka sngi ki hikai ru nang no finyo ya ka funds ban sedang ya ki business ki ba fikwa ban sedang te nakaliang ka jonga ngakwa ban ai men sim ki kena samla jongi bakin mi syakmat hukum kini ki program bat bakin yo ya ki jingnang jingtip dei lingba kini ki training ki paper te nakaliang ka jonga ngapen selur iki kena namar ngidon kam ada ukpa ujonga udai nongrep ngadon kam banong entrepreneur ban penyak yo ya kita ki marrep ki jong ukpa ujonga tangba mdei ban penyak yo ro hendrei ngidon kam ban wanra iki sya ka finishing product te tang ini jing ai mensim ujonga ngakwa ba kum ki kon samla ini ban mi sya khamat bat ngidang don kam shibun bagi entrepreneur hakari ka bi ka jongi ngidang don kam shibun ba ki kena samla ki ban yalami ki cooperative society ki ban form ki farmers producer organization ngidang don kam shibun ba katkum kane ka platform online menta kane ka social media ngidang don kam shibun ki samla ki bala ban penya yo ya ki mata ban yarap ki nong rap ki jongi ni ki snong bat bakin long ki nong penya yo katkum kane ka juk ka pamenta tetang itai di jing amin sim jonga bat kumbangai i menta ki babun hi ki ba attend ki meeting ro bun hi ki de ki student nang ta ki na ki wei pat ki jat benrio tengah ngoban pencelur balada ki kena samla jongi ki yolat ikum kini kanong ka jing amin sim bat ka jing kerku ka bakrau